Don ki ba kali nga ya kani ka we ka jingkali. Hatu ka don kam yang ikum ki kristan ban panmap haman la ke sin bangi lepop. Hagata ka jing yakran jonga bar ki katto kat ni ki perlok jonga. Don ki ba ong yang hoj kalong ka ba don kam yang ikum ki kristan ban le kumta. Ban panmap ya ki pop jongi haman la ke sin bangi lepop. Namar detang habangi yo ya ka jing map hangta kan wan ka jing pon khoj. Perkumta ngin long ki ba khoj hakamat jong blei. Don ru ki katto kat ni ki ba ong bakam dei shu yangi ban panmap na ki pop jongi. Namar ki ong ba Jesu ulayap lupa na kabanta ka pop jongi baro ka pop ka bangi la le ka pop ka bangi le bar ka pop ka bangin sa le ru ublei ulam map yangi. Kumta kam don kam shu yangi pan map na kita ki pop jongi haman lagi sin bangi le pop. To jubab himapi kai ka badai na padang jong kini. Hatu ka dei yangi pan map ha ka no ko sin ka bangi le pop. Ne kam don kam shu yangi pan map na ki pop la ne ki jing bakla ki bangi le. Tungin kemi benia bah ya kani kebenta naga ketin jong blei. Lada pidang wan hagasen ke banengkong hapo jong kani ka channel ngachukwa ban penitho ilade hapi. Ba manga ngade Remington bamon upara syakri ubarit tam haga kam jong ukanrat. Bat ngap yang sum hai pi hapo jong kani ka channel jingi lengba kani ka video jong amatagasngi. Sa subscribe ban dio shibon ki jing hikai naga ketin jong blei. Tungin sedang. Mentah hatu ka de yang ikum ki kristan pan map haman lagi sin bangi laptop persya ya ublei. Hatu fikan mau kei ke bau Jesu daladehi uhikaya ki senran jungu bakin duai kumne. Matius Andrew kendai ke ong kumne. Namar kata pin duai kumne. Kokpa jongi ubah habneng. Long bakhuj ke kerteng jome. Wan ke hima jome long kamon jome ha kendau kumbah habneng. Tu ai hangi menta ke jimbam jongi ke bahala kasngi. Tu maap ru yangi ya ke rengkang jongi. Kumbang irung imap ya kita kibala snyu yangi piyok ngau hang ni ka ei ka baga ketin jong blei ka ong ngan puli biang sacisin batu map yangi ya ke rengkang jongi kumbang irung imap ya kita kibala snyu yangi batu wat ya lamingi syaka jing pen shoy ro Henry tu sumar yangi na ka ba snyu hang ni ujisu u ong yangi na ka ba syai ba manginde ban pan map bat ngide ban phaiden na ki pop jongi kadau ke ba penlong ya ki biru ban ong ba kim de shu wan pan map na kita ki pop jongki namar ba kim seo tho ya kata ka jing yap her hap dang ka jing bishar hok bar ka jing pen khoj ya ki pop lane kim tip hero ya ka jing mot jongki ni haba phi wan sha Jesu haba phi diang ya Jesu kum utrai bat unong panim jongpi hangta la khot yangi ki ba khoj ki ba la khoj namar ba Jesu uyap nak benta jongi upol uong hak sithi jong u syakin nongrom ka nong balai de khot ka ba ar phowe Henry mentah lapan pau shna ya ka hok uble klem ka hukum bala pla shaino ya ka da kata ka hukum bat da kinong ya thulupa kata kalong ka hok uble ka ba da ka jingit hau Jesu Kris ya kita baro bat ha kita baro kat ki bangit namar om don shu ka jing ya her namar baro kila lepop bat kila du leno e ya ka burom jong uble kumta ha kata kasngi ha ka ba phiwan sha Jesu Kris bat phi pediang ya ukum utrai bat unong pen im jong ka jing im jong phi ya phi lakhot ki ba khoj Yohanes lanong ka manangkong dakhot khat ar kong kumne Henry kat ki bala pediang ya u hakitu ula aibor banlong ki khon ublei kata hakita ki bangit haka kerteng jong ki bala kha om na kasnam lemne om na ka mon kado lemne na ka mon jong bru Henry na ublei tementa haba phi lepop persya ya ublei kum ki khon jong uhi namar ngin sahab hi namar ngimlong ki bajanai ngiyak sat bat ile persya ya ka pop Henry ngiyai hap syai hap namar indang don hakata ka jinglong jong ka pop ngila banlong ki bajanai tang larangin don ya Kris haka jing im jongi Henry larangi le pop kum ki khon jong uble ngin om don ya kata ka jinglong khon jong uble phidang yai long ki khon jong uble namar lakhot yangi ki khon jong namar yangi lakha haka pop ta kadon kam yangi barabor bangai pediang yau namar Hussein bangila pediang yau uyai don hajan jongi namar lakha arsin yangi haka jinglong kebakan jaman sim ngim don kam syu ban le ban pembaptis man lagasin bangile pop ublei uai hangi yau mensim bat mentah haba phi laptop uta sim jong ublei un pen kendu ya phi un pen sya ya phi bakani ka kam ka ba phi le kalong ka basniu kum ka nuksa ngan ai phi shibo mentah pen sim ya ka we ka bol kum no phitip baka to ka bol kalong ka ba he lane ka barit ngimla ban bishar ya ka Henry larangi bo sa ka we pat ka bol hajan jong ka
hangta ngila ban skau tho bakalong ka barit lani ka bahe kum taru lana ngim don ya tau mensim jong blei hangi ngim tip baka tu ka kam ka bangile kalong ka basniu lani ka babaha mensim bak ho jong blei un pengkan du yangi bat ngin skau tho baka tu ka kam ka bangile kalong ka basniu Kaisithi jong apostol Paul syaka Ephesus lanong ka basaw da khot life ho ko ongkum ni to wat pen sngo phi ya mensim bak ho uble da ubah la shon shap ya phi hadu ka takasngi ka jing siuspa tementa habau blei u khot ya phi kum ki bak ho ula shon shap ya mensim bak ho jong ka jing kular hadu ka takasngi jong ka jing siuspa bat phin im ka jing im ka bak ho bat nak menta u Jesus Christ man la kasngi lada filong ki Kristan ke basisya kibala kha arsin te phikwa man penjengai lade nakapop ban bod ya uble bat ban im ka jing im ka bakhoi ka shithi ka banangkong sha ka Thessaloni ka long ka basaw ka khot ka balai ko ongkum ni namar ka ne ka long ka mon uble ka jing pen khoi ya phikin ba phikin dia no nakabaklim ada khot ka bahnyo ko ongkum ni namar uble ula khot yangi ki jing bom khoi Henry sha ka jing pen khoi na bajar ubakentaj kentaj ya bro Henry ya uble ba ai ya mensim bak ho jong u happy phi kum ki khon jong uble phi don kata ka jing sngo ka ba pen sngo ya phi da mensim bak ho phi sngo pop phi sngo tingit sngo jaklia ya kata ka jing le jong phi bat phi kwa ban lek ha uble pa map ya ki pop jonga nga le pop persya ya me map ya nga bangan le ya kane ka pop sngo bha trai pen me biang ya kata ka ding jong ka jing ya de hap yang jonga bat jong me bat phi sngo pop hapo jong ka mensim jong phi bat hangta kan wan ka jingkela bat hadin bangile kumta kan sngo sting ka ta met jongi kan sngo sting ka ta ka jimut ka jing perkhat jongi bat hangta ngi sngo bangila don biang ka ta ka jingye dei bat uplay sachi sin ngan kali phi ya ka we ka jingkeli hatu fi sngo kumno hakapor ka ba phile pop persya ya uplay hatu fi sngo si ne film dan jing sngo ru hato fis ngau pop bahagano gono ko por pikendo yaka nene fikendo yo hato fis ngau pop bahagano gono ko por pipet yaka to ki film ki basniu hato fi jus ngau pop bahagano gono ko por pi bat yaka to ki bilor kiat bat haba pi ngo yaka keduk berkata ka pop ka taplut yangi baro shiringi bat hagano gono ko sin ka bapi thok yaki bru fis ngau kumno lada fis ngau ba phim don jing ngau ru yaka ta ka jingle jongpi ka pani ba phim long ki Kristan ke basisya long ban kum kita ki Kristan ki bansa dia u Jisu ka shithi sha u Jacob tanong ka basaw de khot ka phra ko ongkum ni to wan hajan ya uble te un wan hajan jongphi to thet no ela ki khti ko phi ki ba pop bat to pen khoi no ela ki donot ko phi ki ba san drop manse phi i bon ba ki Kristan ha ki ni kisngi ki ba ngai ya kane bala pen im ya ki da kata ka jing jong uble da kata ka jing jongki om da ki kam jongki barkum ta ki sngo bayaki la pen im da kata ka jing jong uble bat kila ban beteng ya kata ka jing le pop jongki namar bakim sngo tho ya kata ka jimut basisya jong kata ka jinget namar baka jimut basisya jong kata ka jinget ka de kata ka jing isi ya ka pop ka jing i ja uble bat ban le ya ka kam ka baba Ephesus lenong basan de khot ba phra ko ongkum ni namar phila julong menu ka jing dom Henry menta pilong ka jing shai ha utrai to yai te kum ki khon ka jing shai namar uso jong ka jing shai ulong ha ka jing le bha bat ka hop bat ka jing shisha baro da ka batenju ka ka ba pen ngau bha ya utrai bat to wat ya shang lem bar kita ki bom sei so jong ka jing dom Henry kham tam phi pen ram yaki kumta ka don kam yangi kum ki khon Kristan ban phai din no na ta ka jing le pop jongi bat habangi ngau tho bangi le ya ka pop da ka jing don jong ta mun sem bak hui hapo ka man sem jongi ni dei ban pan map ya laki pop jongi bat wan phai no shauble bat habangi wan phai shauble ni di ban imi ka ta jing im ya ka ta jing long ka bat thamai bat ka ba pen ngau bha de ya utrai to ble kur khu ya ka ni ka jing ngap jong phi ya ka tin jong ble na ka bantah ka borom jong utrai to ngani olang amen bat amen